Kublai phi baro kini gilong ki khubor bam dagasngi. Kakhasi Jantia Deficit School Teachers Association KJDSTA, Haringkat Kagaru Hills Deficit School Teachers Association GHDSTA kila lej banya kendu eu menteri sarkar badai pet ya kapuli puthi kejela oba lakmen rimboi haga khat arturek unai wing banbu perthai ki jing e berkimat jing dawa ki ba kinong hi kai deficit ki kendu man kapor. Hadirin ke jingelang oba Boswell S. Pala, President ke KJDSTA habakran shikilat pathai kubor uang, bakila yok banbu da ke join memorandum sya menteri, kabala ke dau syapang sautli kimat ki bakongsan ke biade ke jing e jong kinong hikai deficit. Kabaningkong kedai kejingpran halor ke categorization jong kinong hikai, kabaar kejing e halor kejing bamyo DA dearness allowance, kabalai kejing penyat bakla jong ke CPF contributory provident fund, bar kabasau kejing e halor ke maximum portal. Ngiwan ni kendo halor ki issue ki babun ki deficit teachers ki kendo khamtam hagini ki arsnam bat khamtam mentausnam bat ki issues ki banya keren mentan bat I ki dei napedeng jong ki babun ki issue ngijet sautli kita ki ba ngikwa ban pensngau hi ngikwa ban kerpad lengba jong I ya ka Department of Education ya ka government hi borok kawai ban le ai khanam ban resolve ye ki issues kabenengkong kadai kene ka clarity hagabedai bat ka hagabedai ketu kejimi khubor lingba isar hero ba kandon no tang artli ki category jongki teachers tang artli ki category kabar kadai kejingpen slam bat kejing bom siu shu ye ki DA ki balong ki ba ngidai hok ban yo kum ki deficit teachers kabalai kedai ka jing pentrai kamno ya kene ka CPF scheme centralized provident fund scheme bat ka basau ka kendrum kendram ka pemi na kene ka maxims portal online submission of fund requirement kabala ban wat ban kta ya ka jing yo tulop jengi ki nong hikai deficit ru te ha ke bedai bat ka kani ka jing phia ya ki nong hikai hagi artali ki kenhun categorization of teachers isai laong ba consider klempem considering yakibai ki kenhun nang hikai ro kum ki SSA kum tater consider baik kene ka new pay structure consider baik kene ka new pay structure tang ba kumbalong menta yangi ki deficit teachers kanam kta